cái Jingthmu bên đây bên ai kan try cái Jingthmu cái lòng ban Kongo yo Blei ban Kongo yo Blei Hamathias ko nong din ka bakhat ar ka khat ka ba khat nyo ko ong kum no kum tu ting plilang way ar lai to ai hau kaisa ki jong kaisa par hau Blei ki jong Blei ngat rai ka ne ki kan mau pa ka de ka chikli ka ba ki wan ki mitun jo yu jisu hatu ka demo yang ibangin siu tax chau kaisa jisu jubab ka te ka jing jubab tay ka lan bong ai hau Blei ki de jong Blei ka mot kong mo ki bo Blei wong ka tu ka de pi ban ai sanga katakin kita yung idan kami yung bangin perkat kanuksa na katas man gabaring gabasay kadar ba sa pangjong kani ka Jingai nani ka Jingko ka Jingthmu jo ka Jingai ka long ban ko ngo yu Blei ka de na Exodus kanang balai po ka kat we ka kat rio ka bakran sa pangjong ka Jing don kam ban ko ngo hagaban ai ka kuna na ka minsim ka ba Blei kin la dawa na ki kun Israel tingin puli kini ki khot balong kum kata ka Jingsai ya ka ba la dawa ru Blei hampir pulih pila mencupet hati pot screen. Baru try lah keren Moses ulang hame nyau abami nyau ye kita kibadai ban nyau na kikun Israel tikin saai way baro na kabenta la ka mensim ya ka kuna hau try abami nyau ken ya ki bahkan omlong ki kan omlong ki jingyap them hapadeng jongki abami nyau ya ki ya kani kin eyes sa ya kani kin saai way baro apdeng jong kita kibala hapnyo siteng shekel kat bakum ka shekel ka jing ka jaka kentang ka shekel ka long arpo gera ka siteng shekel ka long katagen ka Jingai ngo yo try way baro ubala hapnyo hapdeng jongki na do uba arpos nem karta batam on ai ka Jingai ngo yo try uba rispa on item baru baduk on ai dunai ya kata ka siteng shekel hagaba ai ka Jingai ngo yo try ya kan pelong ya kakuna nakabata ki mensim jongpi but mensyem ya kita ki sebai kuna na ki kun Israel but menbo ya ki nakabenta ka kam katawan kil jong ka jingseng kenang bakan long ka jingpikin mau ya ki kun Israel kamad utrai ya kan pelong ya kakuna nakabenta ki mensyem jongpi but ki Israel kinapan ko ubaduk pat uberis pa ki ai kumjo take away na ki Jingthmu jong ka Jingai ka long ban ko you know yo Blei